ngamla ban bet pau hadu kanu ngadap sha dak jil susi ke bakraw hadin bal ayo yu jingtip nai bar hai konsidir ibala itu anga ba I hybrid ben pha ten song iladu no yalai mai ba I kumbat pentim ba I hybrid ben pha idei iba jutrelang rengkat ba di bar hai konsidir ban penek pensa yak mai mariang hapo asno rengkau ngaru ngelayo ban kedu ya I hakapor bangalait ban sam plaskul ya ki riuj mariang hapo asno rengkau ngadap sha daga jilengo ka jisusi ke bakarau bakum kani ka jingjia kan wan banja ka ying ka sem jongpi henry hybrid ngabu ka jidwa ya pi bau try kan rat unri un sumare pi un pentengen ya pi un ai ka bor ka baklanya pi bapinla ban hile bersha ya kini ki jingjia belawan balang shop ha ka ying ka sem jongpi ngadwa ya pi bara sangut barak bedai kun swet bapin he pin san bapin koj pin kia bat bapin long ki bri ko jaw ha ting im hasha hisni nganam klet ban bu ajin dwa yapi bat kani bara ka dei ka jing pnya dosta chum try kran ngam tip ka ai ka bo thmu na ban ta jong phi hinrai ngange ba ka ba kan sawan ban bu nadin jong phi